Ka election hajar pulai ka laleng shop pat lempat hamau siang yakipat ba ka jela Meghalaya barok away habatang ke NPP kala job bon ngut ki MLA kata arpun riungon kat ba ki we pat ki seng ki ba kam baki jat ben riu kira sha padat hasun beneng kum ki sner siar ka UDP ka job khat we ngot ka Congress sangot TMC sangot VPP sangot BJP arngot HSPDP arngot PDF arngot but independent arngot baru ki MLA kilong san pukandai ngot latno na soyong bala klar no ukurtong khindiat sngi shwa ban tap vote ujun ber si marak General Secretary MPCC ulak ang bat lenyar ya ka jing thli ka senshar pat ba ha Meghalaya namar bamdon kalyang persha opposition ban yada ki pat ba hin dorbar thawan ka jela ulakli balai kiseng sanhima ki bamdon ha kalyang senshar kim ya tali ban te song kum ka we kalyang persha ban mikmat ya ki pat ba hayeng dorbar ula jubab dalade hi ya kani ka jingkili da ka baong ka senshar pat ba lani ka demokrasi klaim kalyang persha ka kelalong ka autocracy ne dictatorship jong ubreu shimet ne jong ka we ka party ka senshar pat ba ka yeng hasaw tuli ki kjat ka legislature executive judiciary bat ka free press ka legislature ka kentup ya kalyang senshar bat kalyang persha ujun bar si marak ulaong ba ka demokrasi ha Meghalaya kala pet lai lum laiwa ki pat ba ki ang lengo tenghong ha ka dum ka lengo ulapan kenmau da ka baong ka senshar pat ba ka dei ka jong ki pat ba da ki pat ba bat na ka benta ki pat ba